Ha kajing hiartma ke erang Hamas sepok kari Israel kiladan shibun ke jingja ke bas ngoping bat giba itrim shibun kilara bor ya shibun ngut kiri upaj ba kisipai jong kari Israel pa napring kini ki plasha arabor kidan ki plasha penyap dusman kidan ru ki bedang im Henry ki bedang don hakikti jong kini kiriu erang Hamas. Kawai na gajingjia ha kini gijingsha arabor kilano Hamas kelalong ba kini ki erang kila lauling koi ya kawai kamet jongka kentai kapala syak penyap kabadai nagari Germany bat kabalate ya kikti jongka bat thep ya ka sadin kakali bala syong kini ki erang Hamas bat kibala ya bentiuru ya kene kamet jongka ka video kabala saprang state bah ka internet kabala peni ya katai ke jingjia baladon da ki hajar ngut kibreu ki bayalum lembung hajan jong katai kamet jongka kentai kabala syak penyap ha kabala teru ya kikti jong katai kamet ha kali ke erang Hamas bat kitai ki breu ki balaya but bat marek na din jong katai kali kilaya halaru Allahu akbar kabadai ka kentin Arabik ka pamut ublei ulong bakrau don na preng jongki ki blatit ya kamet jongka da ki ding kilentang bat ki ya bentiuru ha kamet jongka kini ki erang Hamas kilakam bakatai ka breu kadai ka sipai jong kari Israel Henry ka adi lok kabadai ka nong Germany kalaong bagashani lok laipos nam kerta kadai ru ka para jongka kadai ka nong dro tatu bat kamdei satya ka sipai jong ka Israel Henry ka balapoi wan kai sagari Israel na ka benta ka music festival ka bansa pelong ha kadai kari ha ki benta ka put jong ka Gaza ong kane ka para jong ka te klanot lingba ka video clip ka balakren bat ka balapen sapriang ha ki social media Susu ha kadai ka jingjia ka balapan ketang men sim sibun ya ka bat ya ka kemi jong kate kelanot ka kemi ka balakar pat sosun leng ba ka weipat ka video clip ban pen pai no tang ya kamet jong karu sa ka weipat ka jingjia ka balapan pangnut hadu kata ha ka video ka bala sapriang ba ha ka internet ya ka wei ka longying ha Israel ka bala syak kerkut ha wei erang Hamas menta ka singi uble la yetu ba ka te ka longying ka bala syak set kut ha te erang Hamas la penyap ya kawai ka kenarit ka badai ka kun kentai jong ka te ka longying la pen I ha ka video bala sapriang ba ukpa ka kemi kawai ka kun kentai bat wei kun shenrang dia songkop Hamadan bat la yo sngaw ha ka video ba ukun ukli ya ukpa jong u ya ka jingbet snam ha ka kti jong u bat ha ka te ka por la yo sngaw ya ka sur ka ba uong ngakwa ba kandang im Henry ka layap no penban ka kemi ka ba pai donot ya lade kam ngej ba kum ka te ka jingjia kan wanjia ya ka kun kentai jong ka ong em kamjia satya kum kata bat hakate gapor layu iru ya wei ubreu ubaking suloi ubadan lang hakate ka ying ha gane ga jingya kun thma hapring kisipai Israel bat kilano Hamas kadang yai piteng hadu mentaru ha ki pratli ki jaka kisipai Israel kila kamru ba kumpa saus pa ngutam kilano Hamas kila syak penyap ha ga jing kerwet kisipai Israel ya kini kilano